Keblei fi bro sai simpan menta kamiet usuk kemen fi bro di menta kamiet ngan pensyai biang fi ya halor ke jing pulie ke ba na pulie pendek bro na pulie menta kamiet na ka kitab yung Jeremia na ka kitab yung Jeremia ka lenong balai fulai ke dukot bakat ar di ya ke bangan pensyai fi bang pulie ya kani ka kitab yung Jeremia bat halor kani ke jingja ke ba menta bat hadin jong kani kamut ngan pulie ya kani ka jingkelon ka Jerusalem ka apot sedekia bat lapan kenya ke jutang na ka lenong belai pusapan ngam pensai ngan pensai ko wigesngi ti mentangan pulie betang na ka lenong ke balai pulai ka dukot bakat ar ti halor ka bala tho bat ka ba ka Bible ka pensai yangi namar ba bon sien hi ya ka bala tho ngatip ba haba ki Catholic lani ya kata ka ba nga lakha yanga ha ka jingit nyam Kristen Catholic ngatip ya ka jingle ka jingkam ko jongki bat bonsen hi kiburi ki jing shisha baro ban ba ka jing shisha hi ba kiburi ban ngam sngotanat iya ka ba ba kiburi ngam sngotanat pat namar bangang ngatip ti halor jong ka jing buri jong ki kalong bet ba wat ya ki kmi ki patemen ki bala don ha ka kata ka kerteng trai jongki nda kila kala saka Catholic saka niam Catholic Henry ki buri no ya ka kerteng pan ha kerteng niam ne kerteng balang ki aida ka wei pat ka kerteng ti de na kata kada ba ki ong kerteng niam Henry haba ki tho pat ya kata ka ba ki tho pan wat ada de ha ka gospel ru da ki tho hangni ru namar haba ki tho da kerteng niam jongki ba ki buri ki bar khoj Kibriyo jungi kinom pe phang bat kinom tip badena kata kata ba beli bangang pensai kani bat ka ba ka Bible lane ka jutang barim ka pensai nga sngotu ya ka ba nga sngotu tang manga hi nga sngotu ti de tang ublei hi batem ti de na kata kata ba ya ki jing buri baro ngam sngotanan kum ubriyo haba nga sngotu ngam sngotanan ka jing le thok ka jing le syukur ngam skotanan de na takadaw ba ki bro nganangwat tanrai lejong babon hi nadu ki por ba mansua hakane ke jingle ke jingkam jongki ya ki ba dangbat nyam tanrai ki buri wat ya ka thamei jong ka yeng ka sem jongi ba ya I medot jongi lani iba ngang along aman kamot ki buri ngam tip ngadang wat manta namaria itai balalong Kristen ngai iba idon hasnong jongi idon laingut ki kemitemen te Henry idon tang iwe kemitemen Henry ya kenyirang ba jongi kenyi temen jongka kor kejat jongi kila syutang Henry umau si yang ru ngingim tip te dena takadaw balai ba nganang wat manta ndang lalap ikatan rai lejong ngan spong bat ngan pais kaniam tenrai kata kadi jinget jonga ba kam don jing pher haka jinget jonga hi kam don jing pher ada ngalong Kristen ne ngalong Catholic ne ngalong Presbyterian ne ngalong fellowship ne ngalong Church of God ne ngalong hangno ru namar ba haka jinget Kristen hi anga hi haka jing sotho jonga kam don jing sngo pher ai ngalet bet hangno ru namar belai ba ngasngo tho kum ubriyo ngamani lai lot haka jinget belai ke jonga ti kum hakane ka jinget belai jong kijat benriu jongi kamut ndala long Kristen kam ong be ki kwa be tang mar chu ong be ba hap ko ngo be yaki ban hap ko ngo be yaki namar ba kat ba ki peniat maki ba peniat balang ki ong Henry hanga kam don bukum kata haka jinget belai balai lot jong ka mansiem ko jonga haba phi nget ngarung nget haba phi ruai ngarung ruai haba phi kemen ngarung kemen haba phi yam ngarung yam haba phi don hakano no balang ru kata ka ke jinget lai du chunga haba phi sngosi hato kamut la de na ka wi balang ngam sngosi haba phi yam
kamut subut dah dan kiba khlat ani kiba sngosi ba syam sngosi ak yeng sam jongki dade na ka no ka balang ru hato ladang alet kidai kiba itu itaw na ka ju jat banrio hato ngam sngosi hato ngam yam hato lada kanong yeng kasya I konsuat no kamut hala ukpa u babsa babtia eki hato ngangam don jengta hato ngangam don kmat hato ngangam tip hato ngangam yui ya kata ka jingja kamut tang baki di na kawai kabalang kamut ngim don jing sngosu handrei de na kata daw ba kai ka ba penlong nga bangan ngan keren ni ka jing sisa baro namar balai bangang tip ublei utip khamha yangi kibrio ban yangi kibrio kumno ngin sempang ya ka jing ya ka bor ma phla jung blei na ne ka bor song tho jung blei te handrei halaki sngi ke ba ngai I ki comments ki ba ka jingmut jung prakhat jung ki ru kem shimla song tho bat kem shimla peipang ladang akran katno ru kan ka de tang halor kata ka jing kwa mentoi lani ka jing kwa phada lani ka jing kwa ban yalam baklai ki ba ki badang bi dang them kamut ba ki ong balang jongi bahok balang jongi bahok balang jongi basisa balang jongi basisa kani ka de ka jing phariai ka jet benrio jongi kam dan jing mutsu ba phi phin nang yalam bakla nang ni skman namar bangil atip syai ka perthai kala syai manta ki brio baro ahi ki mani halaka jinget hala de simet kimani halaka jinget halade simet lana phi yalam bakla namar kamdon jing mentoi ra kamdon jing mentoi syu ba phi yalam bakla namar ba bon hi ki brio nang ne sakmat ki pulie hi ya ka bible bat ki perkhat bat ki puson dala de hi de na ta daw ba omdei tang ki brio ki balong kinong yalam balang ki bala on pulie ka bible handrei wat kino ki bom long kristan ru ki pulie ka bible handrei ki perkhat ki puson ki sngoth ba ka bible hi ka de ka ek ba yalam ya ka jing im jung ubrio sakal ti jung ka jing ba de na kata kata balik ki pulie ti ngasngau thu ba wat kinong yalam ba kraw jung ka perthei ru wat angnia po india ru nglaju yo sngaw ba arbin kejirwal uongno nga rule artem ka diliru kamut bangabut dinjat yung utrai sukris namar ba umnut ban ong ba upulie ka bible lada ong ba upulie ka bible handrei kita ba ki ba bot yu kinong thabot chu yu handrei ngasngau thu ba upulie ka bible te dena takada ba kei ka jing start ka ba ka jat ben riu jungi le kamut ka ba kini kinong kla pen kla ya ka bible saka ktin la jong saka ktin neutrap la jong kamut kadi ka jing bi hi ka jongi ki kon ka bri neutrap bangim tre un pulie ka dena takadaw ba ni sa siya ilam bakla nginget bit batang ba pensay gitu kinong ilam balang kamut kalabyang henrei ni sa ilam bakla penban ngim syamlo I bat kita ki khmat jungi ki kala penlong malak no yangi dena takadaw ba kinang ilam bakla si kinang ilam bakla long thik kum kito ki brio ki bala sa te maraw long thik kum ki langbrot sisa long thik kum ki langbrot da yalam sa syariat ru kamut kino lang syariat dalam sa ranap lum ru ki keu yu ranap lum dade bala apoy ha jakaba balong them ru ki no sa them ki long kumta kim simlala syu ban perkhat nala dehi de na kata kata ba ka jing sa elam baklahi ka de halor jung kata handrei ka jinget hi omde ban ong bet ba utei tu la de krusam ler kumba pipi ka dokti nga handrei namar ba phim tre hi ban perkhat nala de namar ba phim tre hi ban wat bania nala de namar ba phim tre hi ban pulie ka bible ka de na kata kata hi ba pisa yelong kumni omde ban keno ino omde ban kadokti no ngam lam kadokti phi ban perkhat yele dia banga ngadi ublei handrei phir phimla ban kadokti nga ban perkhat ba phi de ki blei tang ublei hi batit handrei nga pulie ye phi na nga pulie ka bible namar bale ki don ki bas ngothu ki ba perkhat omdei ba ngan pulie tang nak benta jong kito ki bom ngothu haba kito ki bom ngothu te haba phi I ba kalong kum ta te phimla ban pediang te nai pet ken katu ke jing komen sejong phi kamot bai badeng bade itip ha namar ba ngam tre ban reply ye phi namar ngas ngothu ba phi ru phi pet ba bat phi yo jing mot ba ke video jonga de na takadaw ba phi yale ban yalam baklai ki brio da ka ki jing comments jong phi ki bomla ban long kamot kani kam simla pen ngop si re nga kam simla pen du men sim re nga
kanang komen penban yang namar balai ba ngayu ba kino komen skidang bun te kamut dena takadaw hi ba nganga komen ba kitu ki ba komen sa kumni kum tairu ngam chelo pensya namar ba ngatip ba pipet ya ka video junga dena takadaw balai ba ngam tre ban reply phi kamdon jungmut namar balai ba phim sim la tho te de kentien ba bha la ne ban pan jingmut da kumno bangan pensai phi le ne kumno ba ngan la ban nang pensai kham bha su ya ka ka ba ka bible ka hikai hanrei namar ba phi su don be tang ki kentien ban peno man sim la ne don tang ki kentien ban yalam bakla te dena takada banga soong ap pathok yu blei phasa tap lo khewra nei phasa yong kumtei dena takada ba gitu ki nya ki ba yalam baklai ke rio nang nei sekmat don jaka syu tengah ong namar balai ba nang nei sekmat hi kani karaderu kajing sedang kani ru kade kajing kut namar ublei ong ngadei u alpha bat omega ujing sedang bat ujing kut te dena takada la da phim sungu thu e kata ngan sepen ru halur ki ba ublei utip khambhai ngi kibrio umdei mangi kibrio batip yu ublei mo dei ublei batip yangi umdei mangi batip yu ublei dei ublei bapniat yangi umdei mangi bapniat yu ublei da perkhat bahai kata lada piong ba dei mangi ubrio bapniat yu ublei te kata la bakla dei ublei hi bapniat yangi kibrio namar balai ngi wat ikas ngiap la jong ngi ngimtip handre haka boy jong ublei redep tho lut baro ula dep tip hai ki baro te dena takadaw balai ba nganga pensai hang ni halor jong kata kajing long jong kata bentu jungi ba halor kata kajing yui haka society jungi ba kata kajing ya bisni pramangi lani kata kajing kwa buram kwa nam kaba la pen syok tendep ya kata kajing tip lem haka imlang kesak lang jungi dena takadaw balai ba nganga keren kum ubrio uba sisa ba ngatip syai ba kalong kumta namar wat haka jingim jonga simet ru bon hi ki jing sale bom hok wat lada pitrei pikta makana nei ya ubrio batrei hok kakam kim don khmat ban pen ya ubrio uba thok ba syukur uba pena thliet pan ani ki ro bha namar ki ombo ustad ti saya keran saya ki pan ti menta lada pi aikam ajam ru kamut nda pilai kam ajam pidon kata kamen sim banyaram nda pilai ram yaki hendrei utu ubri uba pi ram ude ubusida usung thu kata hendrei sak khanglat pat haki brio ki bayalam bakla kamut kin keli usil kumno li yame ai kumno li yame balai usil hak li ka jintre katali idor ba ai hendrei yala de kimla ra banyaram lani yala dia kimla ada ban le kata hendrei ki sudan be tangka khmat ban yalam bakla lani ban penbisni ya u kamut nda haba utau bri ula that pade namar ba umla an persungtu lada u i no la ka jong kuntu pat nda la i kuntu pade amdan ra bayrap ya u sang sat bah ka jing sia yalam bakla jong ka bentu jungi nakapor sia kapor kamut wat u khana barit ru unang ban thok wat ka kenthei ru kanang ban thok wat utamen ru unang banthok penyelam bakla hendrei haka jing bha pade amdan mono bala an pen i kunuk sababha kadi kani hi ke jing ilam bakla haka jat ndri jungi keno tang yano ngin keno haba ke jing sniu hi ke bami kade na la yeng la sam la jong ti ngan keno kumno ye ke perthei ngan keno kumno ye ke maryang ngan keno kumno ya ka sun beneng ngan kumno ya ka leer ngan kumno ya ka lady ngan kumno ya uperthan ngan kumno ya ujumai ngan kumno ya ka jingle phala jing sun beneng pikeno ya ka perthei te kane kumba ublehi ula thau labu hendrei dei na ka jinglendet ka jong kamansiam jong ubriyo hi ba usyong hang ni bat ulndet hi ya utrai nong bu nong thau ublei ukpa utrai ka jing jong ni baro ang ni ka perthei dei ka jingle la de ka ba penlongi kumni bat ukan rat pan udom ublei trekan rat udom dei na thada ba kani ka wanja namar ka jing bom perkhat bat ka jing bom puson ka jongi ti mentangan puli no naka kitab jung Jeremia nakal nong balai pulai ka dekot bakat ar hadu
hadu kaba arpun riu mo kal nong kaba khat ar hadu kal oka dukot kaba khat ar hadu kaba arpun riu naka lenong kaba lai phulai ka dukot kaba khat ar hadu kaba arpun riu ti sur unong lek kurim bat ka sur kanong lek kurim ki sur jong ki barwai to aingu yo utrai banon bor baro naba utrai ulong ubabha naba ka jing e jong u kan ne scam junom naba ngan sapenyo biang yaka nam bat ka jingman bha jong kari kum menno uong utrai badon bor baro uong kum ni ha kani ka jaka ka bathli klembrio klemran bat ha ki snong ki thau jong baro en sadon ki jaka syong jong ki nong ap lang bron ki ba pen syong thaj yala ki kan hun lang bron ha ki snong rilum ha ki snong ka shepela ban ki snong kanekem ha kari Benjamin ha ki jaka saudong ke Jerusalem ban ha ki snong ki thau ke Juda ki kan hun nang brot kin sayat biang napo ki ti jong unong ap ubanyau yaki uong utrai hakmi kisngi kilapoi uong utrai naba ngan sapendap yaka jengkular kaba ngala ai ha ka yeng Israel bat ka yeng Juda ha ki to kisngi bat ha kata kapor ngan sapensei utanat bahong na kabanta udebet une unsa bishar hok bat unsa pentrei kam da ka hok hakari ha kitu kipor ka Juda kan salat bat ka Jerusalem kan sa syong sengan kani kan salong ka kerteng ba ankhot yaka utrai ka hok jongi naba utrai uong kumni udebet un omdu brio uban syong halor ka khet jong ka yeng Israel ban kilang do lebi kin omdu ubrio uban terwa jing kenyathang sngap hang ni la ong ba kinom du ubrio uban terwa jing kenyathang kamut kabala le daki kemi ki departemen jungi nadu ki por mensua namar ngi sa kenya daki blang daki masi daki siar ti na kata katau naba utrai uong kumni u debit un omdu brio uban syong halor ka khet jong ka yeng Israel bat kilengdo lebi kin omdu ubrio kin umdu ubrio uban terwa jing kenyathang uban thang ya ki jing terwa jing bam bat uban kenya hakmat jonga junom kaktin utrai kalawan ha ujermaya utrai uong kumni lada kat ba piwanra jing terwa aingu ha ka yeng utrai pi la ban pen kenya ya ka jing yate jutang jonga bat kapor sngi bat ya ka jing yate jutang jonga bat kapor mien ha kata karukom ba kas kamen sngi bat kamen mien kin omwan ha kapor kaba labu yaki ti ka jutang jonga kamut ba ublei uong kumni mo lada phila ban penken ya ka jing yate jutang jonga ha kapor men sngi bat ka jing yate jutang jonga bat ha kapor men mien ha kata karukom ba kas kamen sngi bat kamen mien kin omon phai kamut kinom wan ha kapor kaba biang ti kamut kata kaba labu yaki ti kata ka jutang jonga bor udebet usekri jonga la ru ban penken Henry kinom la ban le kumta mo kinom la ban le kumta na mar kumba ublehi ulabu ya kamen singi ber kamen miet kumta hiru kalong kamen singi ber kamen miet Henry ublei un sapen i de kidak kisin kiba khla kiba nginom la ban perkhan dah ka bor beriu jungi deina kata katau long borobor kiba kongu ya ka jutang jong ublei ladang ngisai la ngin sa jot halakis ngi deina kata katau lada ngila penken nadu kipor mensua to mentangin phai ban kongu no ya ka jutang ke jong u ladang ngim le kumta kamut nginang jenjar susu mangi nginang jenjar susu mangi kani ke jat penrio kanang jenjar susu namar ba ngilan det ya ka jutang jong ublei deina kata katau ngi salong kumni nginom la non dan bala manu ba la ban yalam ikni ke jat penrio lam dangi phai bat lem dangi ko ngu ya ka jutang jong ublei hang tahi ngin sa la ban ya teli
ladang nginang perkat hala kata kajing start beriu lojong nginom la dari leru ban dang perkat ya kata ka jeng perkat beriu ban penia tali kita beriu kalong kabae nginom la dari le dia dena takadau dia ya ka jutang jonga bat udah biet usakri jonga la ru ban penken kumta ba yo kon senrang ban sensyar halor ka khet jung u ti henrei nang buon ki kon senrang pat ki ba ublei hi udang penmi ha kani ka beri unyo trap walada ngila sha slot no ya ka jinglong rang pa ha kani ki jala jungi henrei ublei pede udang penmi si penmi ya kita ki kon ka beri unyo trap ki ba iet yala ka jaj ka khong ki ba iet yala ka khendau ka siam ki ba iet yala kanong kenti ka ba ublei trekendra u ai hangi dei na kata kadau ba ublei udah iye ekni kita brio walada ki bor jong ki bor brio lani ki bor jong ki buj scientist ni jong no ban pendujat ekni kita brio handrei ublei terkenrat pan uwan bat uyada yangi da ka jing iye bat ka jing subon ko jong open mi ya kita ki kun dap senrang na ka benta ka brio nyu trap ban ki ya le si ki ya le si ki ya le wal ada ki khendiat pat wal ada ki riat pat handrei manta ublei uwan radi bat un peni ya laki jong kibor namar bangi saila parat ngim simla ko ngo ke jutang jong bat kita ki ba ublei pat ula jet kertang ba kin bat triang yala ka tenra la jong yala ka kenya ka kriam handrei kini ki brio pan kila iben yaki bat kila kalarit pat handrei manta ublei unsapan krauhi daladi ya kita ki bat triang bat scam bat ki banget tangi ublei ki ba mani tangi ublei bat ki ba kenya ba kriam tang ha ublei bat ublei unsapan kraw yaki hi ti dena takadau yaki balandat ya kita ke ibaro ti bat ki ba leklet yala katanrai ti ublei unnam dan rangkat bat ki ti na kata bat kumju ya ka jutang jonga bat kilangdo lebi ki menteri jonga kumba ya ki pat beneng belin ba on omla ban nyau ban ya ki siap keduriau on omla ban thau kum tangan sa penroi ya ki khon ki kti udebet usakri jonga bat ya ki langdo lebi ki ba sakri yanga kaktien utrai kalawan ha ujermaya hato phimju pethu ayu kini ki pat ki ya ong utrai ukentaj ya artli ki yeng kisam artli ki ba ulajit kumta kini kila iben ikho ya ki pat jonga bat kim ken jat benriu shu yaki hakman jongki te utrai uong ladang ngam syam lapan scam ya ka jutang jonga na ka banta ka por sngi bat ka por miet bat yaki an balabu ya ka sahid beneng bat ya ka kendau ngala dei ban kentaj yaki kon kikti jong u jakob bat jong u debit usakri jonga ban ngan dalajit yano na ki kon kiksio jong u ban senchar halor usumbai jong u abraham u isak baru jakob ban ngan satei bat penman bahabyang yaki bat ngan sa isen yaki kani ka jutang ublei kani kaktien ublei te dei na kata ba baro kibangang ngotho ngasngu ya ublei ti kani ka jutang blei ka bangang pensai pi kalong ba lada pinget ya ublei ani pi mane tangi ublei kamot kanam don kata ka ba pi perkat ba tang bakren manga ka badai lene tang bakren ka balang jungi ka badai ne tang bakren utai nung elam jong kitu ka badai tang utu ubai kren kata kamot ka badai ndai ngan ong ye pi ubrio hi nalade umla ban biang lano ru andre ne tang ute hi babiang tang ublei hi babiang wat ju ngobiang nalade hi namar ba kisngi kia kinom slam ya kajing jonga jong pi lada pi perkat kunta ti lada pi syania tang ha ublei hi un ai kerta berjalan lada pi mane tangi ublei hi ulatip na kamenta jonga jong pi lada pi syania lut
met ban mesiam hau ublehi unsakarku ti tang kata hi tang kini ki kentien banga pensaya pi lada pi sngau tanat lada pi sngau thu lada pi sngau yaha like share bat subscribe kat ba pi sngau bon sngau bit handrei lada phim sngau yaha ten nai page ru umlei lani delete no aru naka jing mut jing perkhat jong pi kabyang ti handrei haba pi sngau yaha pan te page bot na halakisngi na marba kat banganak pensaya pi katahi ublei udang kemen bat udang sengau tanat udang wan bat udang ni udang sa ha ka jingmut jing perkhat jonga ha ka mensiam ku jonga ti dena takata ba nga kemen ya ka e ka ba ublei ula yanga nga kemen ya ka e ka ba ublei u a yanga nga kemen ya ka e ka ba ublei udan ha ka jing im jonga dena takata wal dang aduk handai ka mensiam ka sengau ba wal dang long marwei handai ka mensiam ka sengau ba dena takadau ngam siam nadu jingkermen namar ba ublei udon rekat ban nga te dena takadau phiki ba page ya kani ka YouTube channel jonga phiki ba kersan ya kani ka YouTube channel jonga ublei hi unsakar khu ye phi ki yeng kisam jong phi wadu jingkermen halakisngi namar ba ublei udang e kejaj benru jongi bat unang pensai su ye ki baro khot ki ba ublei hi uda e ya kejaj benru jongi bat ngandang pensai su namar balei ba kamde ke jingla jonga kade hi ke jingla jong ublei wat ju yero e badang handre yero e ublei wat yero e badang yero e ublei wat ju nget e badang nget e ublei ya ka ek bami na sentur jonga kamde ke jingla jonga kade hi ke jingla jong ublei ya ka ek ba dan ha ke jingmut jing perkhat jonga kamde hi ke jingla jonga kade ke jingla jong ublei kata ngamde ubri ba kwa buram ngamde ubri ba kwa ban long lidar ngamde ubri ba kwa ban yo nam yo buram ngam sngau tanat i kita barokhoy namar tang si tengpor ngan em kane slapertai bat kamensiam kan pha chalau blei trakan rat unong bu unong thau unong hukum nong butai kane long bri man bri kane slapertai katkum ka hukum jong u nga im ndala ula ibet inga ban siam unsa siam kan unong kapor ndala ka mon ka jong u hi amdan mano bala bang khanglat ya kata kamu tang ukan rat hi utip khamba ti tang kini kentien kublai siboni pi bro